Ka Jingpule ni kitab u Daniel nong itu lepa. Kalenong ngabahnyau gud bakhat lai bakhat sao. Ngalai i ha jingyo i pau men miet bat ha kami lembat kil o ka beneng ulawan u ei reu ei ubakum u khonu breu bat ulawan syauta uba im junam balalek yalam ye u ha khamat jung u bat ha u la ai ka bor sensyar ka burom bat ke hima khnang babaro ki pai ben riu ki jaj ben riu bat ki jaj ktien kin dop syakri ye u kabor sensyar jung u kalong kabor sensyar kabane junam kaba enom ja no bat kahima jung u kalong kata ya kaba enom la ban penjon kaktien jung u Trai kasama khandai phulai Trai long Syiem ukop da kaburom Syiem Utrai long Syiem ukop da kaburom Syiem Utrai ulakop yaladi da ka jingklan upanpo yaladi da ka bor Utrai long Syiem ukop da ka burom Syiem ya ka prathai melapen skem triang amdai ban penki ka khet jong me kalayeng skem nadu hendai kulong nadu bom jikut atrai melong Utrai long Syiem ukop da ka burom Syiem Rasisha kirai jume kilong ki badai ban chania ka jingkhoi kai yadai bat ka yeng jome ko Trai shadu ka bom jikun Utrai long Syiem ukop da ka burom Syiem ka Jingpule na ka kitab Jingpan pau kalenong ka baningkong ka dikhot ka basan na du bapra Jisu Khrist ulong usakhi bala ban shania ubanengkong ban mi na kibayab bat unong sensyar halor ki Syiem ka prathai hau tau ba ye yangi bat ubala pelai yangi na ki pop jungi da ka snam jung u bat ubala pelong yangi ka hima bat kileng do hau blai bat ukpa jung u hau kan long ka buram bat ka bor sensyar junom la junom amen hakmi uan hakil o bat ka khmat baro kan yo i u bat kham cham gitu kibala dong ye u bat baro ki jaj ben riu jong ka parthai kin Syiem kthang na ka bancha jong u da shisha kumta amen ngalong u alpha bat u omega u ong Utrai blai u balong bat u balong balalong bat u bandang wan u badan bor baro kaktien jong Utrai ka Jingpule na gospel bakoi kat kum uyo anes kalenong bakhat phra ka dikhot lai phulai hadu balai phunyo upelato sula kaliu Jisu hato melong Syiem jong kiju u Jisu la phai ktien hato mela ong ya kani nala dehi ne kiwai pat kila kren hamesha phang jonga upelato sula jubab hato ngadai uju ki para jaj jong me hi bat kileng do rang ba kila ai me hanga te melale ayu Jisu la jubab ka hima jonga kam dei na kane ka parthai banda ka hima jonga ka dei na kane ka parthai kinong bot jonga kin jendala yeng yale bat nganom sha ai ti ha kiju Henry ka hima jonga kam dei na ka parthai Pilatus lo ong ha u te melong Syiem Jisu la jubab mehi me ong bangalong Syiem na ka banta ka nila khai nga bat na ka banta ka ni ngalawan siya ka parthai ban yeng sakhi ka jing shisha jar badai ujong ka jing shisha usha skor ya ka ktien jonga ka gospel jong Trai